I do if I want to do. I do if I want to do. Kublai pi baro perlok banwan syak ne channel jongi kumta perlok hato pi baro pi tip ya u padu aki ude upapau nam bha hagane ga jela Meghalaya udon ka YouTube channel ka ba don palat alak ngut ki nong subscribers ka kerteng jong ka channel jong u kade ka AB family u padu aki ulashna vlog hashnong nangkendong don ke ba ong ya u watchna video hangne phidon jingbit ne em banchna video hangne watchna video kumta upadu aki ula jupap kade ka jingkhwa jonga kane kade ka jaka pa ngansha shnabe ya ka video hangne upadu aki ong ya ka bade unu ula ban ring ya ka video da ka basuk haki jaka pa omdon bala ban khanglat ya noya nuru kumba pi baro pi tip ba ka shnong nang kendong kade ka shnong ka ba kuit ba wat hadin baki la tip ba ka shnong nang kendong kade ka shnong ka ba kuit ba don katto kanne ngut ki briu ki ba la eno ya ka jaka bread jabo kamut ka dustbin bar ki la bread bondli ki bilor harut surok ha kalenti ka bayai haba upadu aki uleo iya kane baro ula ong ya kete ki briu ba phim shim lale ya ka bade wat la ka don ka jaka bread jabo hakmat jongpi hanre phidang bread ya ki bilor ha lenti harut surok ha jaka bayat ba kane kamlong ka bade shim ya ki bilor ki ba phila bread ban bu ya ki hak to ka jaka hakamut haka dustbin anda upadu aki ulai thu yakne haki kila shimkloy yaki bilor bad bread yaki hakathliu nut kamudka dustbin haba kite ki briu ki yo i yaka camera ha ka ti jong upadu aki kene ki briu kila teng baki laban le viral kumta kala shimkloy yaki ta ki bilor bar kila bread yaki hagajaka bread jabo kumta perlok upadu aki ulale ya kam ka crowd ka ba hikai ya kini briu ya kini ki ji kai baro kumta perlok kanno peace not nat ban yo I ya kene ka jingtre jong upadu aki sa comment ha comment box but share ya kene ka video kat bala kenang ba kene ka video kan poisha baro pat ka jala Meghalaya jongi kandang khoi kenang ba baro kin tip hadin bak lape ya kene ka video